ka nyotap youth council kala penpau ka jing persya ya ka raja sarkar ban ira apa ka yeng darbar thau an ka jila ya ka ordinance badru ka bel bathamai kumba kala mencer ha ka jingelang jo ka kunhun menteri sarkar men ha ka lai phoi tarik men tau banai handrai kala kentu ka sarkar bakan telilang kowe ka sor ban kentu yo ulat ka jila bo on penlong ano ya ka village administration bill knang ba kan yo no ban penkup bor biang ikirang wa snong ki badan ha ka jila habe keren begila pathai ku bor hadien ke jing kendu bat menteri ka law department uba rowel lingdo men ha ka atrik unai lur u general secretary ka sang HYC uba Robert June Kharjarin ulayathu ba ki kam senchar snong senchar thau ha ka jila hi kidei ki bela pet da ki district council bat kumta kum ka sang kam kwa ba ka jila kan tuklar ye kene ka benta ulakin tho ru ba ka sinjam jong sarkar banwara da ka wepat ka bel bathamai ha ka jaka jong ka ordinance kapau kumba ka persya ya ka hok kitra jila ulaong ba ka KHADC JHADC bat GHADC kilawan ra katu kat netli ki kendon bat ki an ki ban penkup bor ki kli nong senchar snong na lor ka VEB handai ka sarkar jila pat ka kwa ban ya na trong jongka da ka bon ra ya ka ordinance bat minta pat da ka bel ka bathamai na kaliang ka HYC ka penpauru ba kum ka dak ban persya ya ka ra jong ka kunhun menteri ban wan ra da ka bel ka bathamai kila rai ban pelong da ka jingya pat ba ha ka khat sau tarik mentau banai chas katriat nilai jumut ya sarkar ba hajaka bernuan tukla da ka board council kala di ban tho shago governor lani kadi ban pasu wat da ka resolution ru ban ong ba governor de ban asen no ya ka VB nyim ong ba ka VB kala biang ba ngong ri long kat ba long sapen ba din ba tang ban lak ka board kan lecture state di kini di hijing keren kalong ka jing keren ka basi so ba na liang u law minister hi ula da bong ba ya khane suggestion jongi un sara ha ka cabinet un sara aru ta all party meeting ba ya khane suggestion jongi ong ba un sa consider nadu nikong na liang sengila dawa om tangon keleng kari si jitia nilaya chakmat ba ka khat sau tarik program ki jong seng ba khat sau tarik ka bangi ong ba kan ta peaceful march na office yang seng sya sekretariat kadang ni adu menta buat ada jia ba kata all party meeting karai bakla salah khat sau tarik na leng seng ka ba in one march na office yang seng adu on sekretariat mententau jing persya jo remove from government kembali berkata